Ngeit skhem ba ka dei ka jingjied nyngkong ka jong U Blei ba la ibit ïa phi, namar ngi la ithuh ïa phi ha kata snem haba ngi ïatrei ryngkat lang ïa ka kam. Phi long u briew ba tbit mo, ba don ïa ka jingnang ka jingstad ka jingtip. Phi long u briew ba ïohi jngai, bad phi long ruh nangta ba ngi lah ban shaniah. Ba nga ngeit skhem ba phin dang ai shuh shuh mo ka jingshaniah ha kaba dei bad ka council khamtam kaba ngi don ha kane ka jaka ka daw bah ka daw san, kaba ka don ka jingïadei bad u paidbah, kaba ngi hap ban ai ka jingshakri kaba hok kaba shisha hapdeng jong ki. Ba nga ngeit skhem phi long u briew ruh ba sheptieng nyngkong ïa U Blei, ba haba ngi don ka jingsdang jong ka jingsheptieng ïa U Blei ka mut ka don ka jingsdang, ka dei ka jingsdang jong ka jingstad mo. Ba nga ngeit skhem ba U Blei un dang ïalam lynti ïa phi, un dang ai kata ka divine wisdom lane kata kaba palat sha kaei, kam dei ka shuki kaba suk, ka dei kaei kaei ka shuki kaba khia, thew haduh katta katta, namar ka responsibility ka long kaba khia. Hynrei hapdeng kum kata nga ngeit skhem ba kumba U Blei u la jied ïa phi un long CEM ha kane ka council, bad kumjuh namar ka ri bad ka jaitbynriew, phin ai ka jingshakri kaba bha na kaba bha tam, kaban pynhun mo da ka jingisynei ka jong U Blei ban pynhun ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad i khamtam ïa kita ki longïing ki longsem kiba don shisha ka jingkyrduh, kiba la mo, kiba don kita ka jingangnud ban wanrah ban ïohi ka jingkylla ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba nangne kum mo ha ka jingjied ïa phi kum CEM, bad ngi ngeit ba ngin lah ban ïatrei lang ban poi sha kata ka thong.